Saya sien pan nega por ko mtangi pediang sung bahai fi wepui baro siya nega channel jong Potternet Gospel Media Ministries. Aingo ye try basa sien nega por ngin yo ban ye ngap ye kaktin ke jong blay. But ngai snongo cha bo blay ude blay bakren. Bagaktin ke bo try ula bu ak nega sngi galong. Nau Isaya sau pun reu ke khat bispo. Ngakwa an pule pi ye nega khat ak nega por ke bamenta ke ongkum ni. Ubadi ye thu ye ke bakut nadu ke basdang. Bat yaki ki bampat le nadu menbarim. Da ka baong ka jing temu jonga kan yeng. Bat ngan le ialah ka jing ngubha baro. Kani kini kektien ka bawan be direct no blay. But ublay ong kumni yu Isaya ong ba kan ma. Ublay ude uta ubayathu. Ubada yathu ya ka bakut nadu ka basdang. Kemun ublay udah tip lupa ya kabakut, boleh dap ya tu lupa ya kata kabakut ru, naduk kabas sedang galong take kumbreu wisna film, boleh dap tu lupa ya skrip, baru tip kumnokan sedang, boleh tip lupa kumnokan kut, baru blay jungi udah ublay, uba tho ya ki AK baro, bat uba dap penbek lupa ya ki AK baro, bading ta kwa banong ifi kini kesgi, terlalu ublay utip ya kabakut naduk kabas sedang, kabamut hi utip ya kejingim kejonga, bat jong pi baru ong kum ni. Da ka baong ka jing temu jonga kan yeng bat ngan le ialah ka jing skubha baro. Wong be ya ka e ka ba ngala temu katakan yeng kan long bet. Bat ngan le ialah ka jing skubha baro. Kamut ka e ka bu blay ule. Ule bet ya ka e ka bu man man le. Tadi tam dan mano bala ban kang ya ka mon ge jong blay. Dan mano bala pen kelaru ya ka ta ka plan ge jong blay. Tadi ta nga aingu bu blay na do basdang. Udan kaplan naga bentang ni kepertai, berkam tam udan kaplan naga bentang jongpi, udan kaplan naga bentang jonga. Berkaplan ke jong blay kam day ke besnio, kaplan ke jong blay kam day ke bathala, kadai ke bahatam, ya kita kiba nget bat kiba kongo, kiba pinrit, kiba pindam yala di hautrai. Tadi kita habangi kongo ngiyai kat kum kata ke skrip, ngiyai kat kum kata ke jingtha, ngiyai kat kum kata kaplan ke jong blay. Bat kam judan kanu ka film ka badan ka sad ending. Kendiat kala bandan rai bun lagi film ka day ka happy ending. Kadai kita ka tin ka jong blay ka bakut jong ka day bet ka bakmen na ka bakmen kadai ka happy ending. Bala ngiyai kat kum kata ka script la ngiyai kat kum kata ka mon ka jong blay ni poi syaitan. La ngiem ya kat kum ka tin jong blay imla ban judan bentalang baru blay. Tadi tanga sungu yutrai bagan ni ka por ya ka ba mo ngitip bagi sengi ke banangwan, kim dai ki sengi ke basnio, ki sengi ke banangwan, kim dai ki sengi ke basuk, kim dai ki sengi ke basautanat, ko mengalak jukran na kapor sa kapor, kanang poi kapor ke banang ke banang kim, ke banang jenjar, ke banang sosat. Hemvengi ngimting ya kata, namar ba kapertai kalaban longkum ta, kita ki ba klemblay, kilaban longkum ta, hendra kita ki badan yutrai, ki badan yu jisu, kita kinum lelay. Kababel kalau dapat itu lupa bau jisu, kalau dapat kular lupa nak kebentar kita ki babot ya uang ni, ngapulih yang saya sisir. Matias arupra kedekat bar pau kau. Dahikai ki ban sumar ki baro, kat ki bangala hukum yipi, hakmi ngaru ngalong rengkat bat pi, hala kesngi hado ke bawai no ke pertai. Uang kumno hakmi ngalong rengkat bat pi hala kesngi hado ke bawai no ke pertai. Today ta kanan kawai ka kentian ka baong, if you cannot fight them, join them. Na pimla ban yele bahaka bayas no bat ki. Bagade ka tangimla ban yele persya bat ublay. Today ta kababahae angi kalong bangin yes no bat ublay. Way bala ban yele ublay. Way bala an pen kalai ka jing plan ka jong blay na kata ka jing temu ka jong bat kata ka jing mut ka jong dan bala. Tadi kita ngimla ban yelek persya batu play. Tadi kita habang ngimla ban yelek persya batu kabahaya kabang yes no batu. Tadi kita ni ke khubor ni ke skir kalong kum ta. Yes no bat utrai. Yes no bat utrai. Tadi kita kamentoy begin jingai no kamentoy begin yelek persya ayu ngila 10 kai ke por ke jongi ladang yelek persya utrai. Baga basngo bangalong be kum ta utrai ong gi senran jo ong khimi kalong kat bat piala ke sngi. Hado ke bawai nok ke jeng pertai. Bagi ini ke thma menta ke bajia ke ni ke pertai. Bat ngi iba ke rasyar i kumba
kan join lang no bakan ni thma la ka join mala da ka Russia ka shimenta bat kan sa poi sa kapor baga China kan sa shimenta tip sa India kan shimenta ka ta kala poi sa ka ba tading tang ong ipi baga perthai ka bangi im kam dei ka perthai ka basuk ublay da pitu lupan du pasdang pada ka ka bulai atu ya ka ba ulakran kan urlong baik kum tahi nga sulat pat la da ka poi makana ka por ka ba kum taru tin ki jong blai ka ongom ni ka sam lai punyo ka khot khat phra ka ong ni utrai utip igi singi jong ki bajanai ba ka jiok kan ti jong ki ka long bam chukut kinum yo le ran ha ka por ka jinjanjar ba ka sngi ka nem sneu kin kedang pada ka sngi kan nem sneu kin kedang ong ka tin jong blai utrai utip igi sngi jong ki bajanai kita ki bajanai kide kita ken ki bayat kat kum gamon ke jong blai ki bayat kat kum kaktien ke jong blai ki bayat ban persuba ki ba ko ngu bet yu try u penyat ke jim joki kan mau ni ka wei ba ka wei ke simien kan hap klem ke jing tip ke jong blai mau blai la dap thok lupa na dong shedong la dap tip lupa na dong shedong la da ka simien ka hap lu tip ka bamot ye ke jim ke jongi li utip palat tadi tangim dan kaman ku slai ye ke jim ke jongi wong kata ba utrai tip iksingi jogi bajanai baka jiok kenti ka jongki kan long bam jukut kin yok kenti bet pin yok kenti bet la da fi long janai utrai ngatip pin yok kenti ka beneng pin yok kenti ka ege utrai okular na ka mente ka jingim ka jongpi bad utrai ukran ni wong ba hagasngi jong kan nem sneu makin kedang leni ka por ka jinjanjar kinum yo le ran kan sapoi ka por ka jinjanjar nginum yo le ran mal ka tin ka jong ble ka kren chai ka taru na ka sam ka arsan khot ka balai ka ong shisham dan mano ba apkarmen hame uban yo le ran kita ken ki ban yo le ran ki beshet kala klem daw ka babal ka kren chai ka ta ka kren chai ba ka de thu chai omdan uno ba apkarmen neutrai uban yo le ran kumnong iap kermen namar ba ka ktin ka jong blai ka dap keren ka ktin ka jong blai ka dap kular am utau ba ap kermen ka jing kular ka jong blai onom ya ran lano ikum ba kala ban kala kan ka persai ikum ba kan do ikum ban dekut ikum ban henry habang iap kermen ka ktin ka jong blai u blai pen pai bet ya kata ka bola tumu am ka ban long bet na ka ban ta ka jing ban ta ka jongi ba ka babal ka kren chang ni ki ben yo ran ki tang kita ki be shat kala klem daw ki be shat kala yu try klem daw kita ti kin yo le ran ong ka tin ke jong blai tadi ta ni ka singi kwa ban ong ifi stang ka to ka ni por tip kom pniang tip nang don pniang dam Bantei epo ki kali pat la da yo ma kanaru kom pniang ka saram bading ta bakan kiu kom pniang kan sakiu ka marba mardi kitir gitar kin sakiu lut kidor ki mur bading ta ka laban poi sya kata ka bagi kot ka recession ha ka tin pareng ka ka bi dei bat ka pisah ke tengkah bat lada kamla ban kekli nang ta kala ban poi sya kata ke depression ban dala poi sya kata ke depression ke bamut hi baka pisah ke jongi ke badan habang ru ni ta ke pisah ke bangi ke degi jongi nginam la ban sayaka kata ke julong garukom tadi ta kala ban poi ke por ke bakum kata baka pisah kan saklem badeng ta baka pisah kan klem kan sami ke wei pat ke pisah tang ke wei ke baka persei baru ke wei kan pediang bagatai kan penyat yang percaya kan sawan ke one world currency pengitip bahkan saja kumta ngamtip ke ke bang asyusngo kan sim bagata kadai bagani ke thma si ke Amerika kan rem sin bakal rem ke Amerika ka dolar kan saklem badeng ta kan sawan ka currency ke bathmai tading tang ngila don lupa ki por ki ba ki por ki ba ya ke iba tin ke job blai ke tho am nang pendap dah nak sengi tak ada kita tangim dan kaman kuslai kita ki baro namar ba ngitip ya kini kawai kisting jong blai ka ong ba ka por ki jinjar ki nam yo ran ha ka sengi jo kan nam snip kin kedang ngitip ko mo blai besai ki kon Israel ka riklau klem bam klem di blai pa kita ka mana na beneng bagi bam da ka mana da ka ta ka jing bam beneng man la ka sengi dak bila thai ben bam mi ka mana ru blai pa kita ki kher ya bam da kita ki kher mangitip kini gisngi lagi gisngi ka blame so le kamba ba da ka benta kita ki banget ni ki kamba ba kita ki bakerdo ublay un penroy da kata ka bakendiat kumba ka tu karib kentai ka don mo tang kendiat ta kompniang ka yeng henry ka lalum mi tu ki kiu baro mo kumba pa usyakri jong tribe Elisha
Bading ta kalau te kata kompeniang ke bakendiat kata kompeniang ke syumi baik klem sange bagi tagi kiu jeng paramarjan baro kila daplot. Pi nata ka bakendiat utrai penroi. Kadon katu ka riu kenteru ka badan kendiat kupu bakendiat kompeniang. Bad Elijah upanu aiswangan ba manga. Haba kala ai maka bu tau kun jaka bu Elijah kilia bam ye kata ke jing bam. Ha kata ke nem sniu ka bakrau pat kim shim la kerduk pu watang si sengiru. Hakin sya kata ka bakiki dan kan ka briu ka bakaka dan ka dei ka jingbam ka bakat duduk. Kendiat kupu kendiat peniang. Ong nginya bam nginya yap nok sendan hiru. Hendai haba kan ka briu ka ayu syakri jong trai. Bak klia bam hangta. Bak kata ka bakendiat kala aroi. Kalau tik ko mau jisu upen roi ru. Ya kita ki art ligi dok ka pasan ligi kupu. Haba ulala ban pendap ban besar kita kisan hajar kirang ba. Baka babal gitu ingiru mo kalau don kita ki nyau teli kita ki kepu bat kendiat ki dok ka ban besar kita ki sau hajar. Tading tau try bangingi syakriya mu try ubam jukerdu. Tading ta bangi syakri ha bangingi buat ha bangi nget ngi mani ong bai sin fi syakri dan kerku yu kepu jong pi badia ko ge jong pi bangan sim no ye jing pang la pedeng jong pi. Kata ga dei ka jingkular ka jong try na ka banta kita ki banget Tadi tahu wanam kuslai ya ka yo ka hat wanam kuslai ya ka pisa ka tingka habang apet ya ki index mo la ngapet ya ka badai bat kita ki stock market ngi iba baro mentakan langher badai yang ta bat kalaban poi sita ka bang ong ya pi bang ni ka por nga kwa ban duai na ka banta jong pi ki ba dese ki khasi mo ki ba sakut keleng ka perthai namar ba la khang rot ki airspace menta ya ka ba fi sakut ki airport ki jong pi na fi sakut ki Shillong kapa pipi dan. Kakwa ban ongi pi kene kesengi film dan kaman kuslai. Film dan kaman sheptieng. Kalau kami pi tang mencu IT lot ia di hautrai. La film pat kala ka bot kala no IT no kat bakapor ka dang dan. Baru trai unsa shimti unsa penya jimu. Ya ka jing im ka jong pi. Dada intang kwa ban ongi film dan kaman kuslai. La film dan hapok Dubai ni film dan Kuwait film dan kelang ka prosai kam tep ai film dan nang isu sngo pa dan pedeng jongi ki khasi. Ma ki bala men so so inaktien ka banga kran pidan ita ki jaka ki per juga pertai ba fi sngo sier fi sngo ma fi sngo sheptieng sisa pim tip ik ka ban saja lai kan ma ni ka wei ba ko ga semieng kan mahap klam ka jing tip ka jong blai tani ta try it plat fi utip ya ka ba fi lang ba utip ka jing jar ka jong fi utip ka jing ka jong pi bangin yo ban dwai na ka jong pi ha ni ka por ka ba menta. Tadi kita ko mangal akran do peneng nan kaman kuslai ujisu la dep ong kata ba ong wat kuslai na ka do not jong pi lem ni wat sheptieng tadi kita haba lo ong mau ka bomot la tip lupa tadi kita lo ong lupa mo ngi puli ka ju is ka ju na ka por de ka tin ka jong blai ka aiman sim bi yangi mono Matthias kini kala nong ka ba rio ko khat ba san ong ka ta ong wat ki kuslai ka jing im ka jong pi mo ong no mas ka tang ong a pi wat kuslai la ka jing im ka ifin bam na ka ifin di Lemdi ka met jong pi ka ifin kup. Ka jing im kam long ka ba kam kor. Ya ka jing bam ka met ru ya ka jang kup. Pi hau trai amu ong bet ka jing im ka jong pi ka long kam kor te. Ban ya kata ka jing bam bat kam met ka jong pi. Ban ya kata ka jang kup. Tadi kita utrai u eat pelat ya pi bat pi di gibreu ki ba kodor sisa. Mo hak mat jong. Tadi kita ngim dan kam man kuslai ulah tip lupa. Nam ta ka jing im jong pi da daw ong wat ki kuslai nganam i no ipi da lele nganam le ndet ipi da lele ru tang libiang kata ka khat mo ka amplin da hebru nong bakhat lai ni khat ka basan kini ka benta ka bakham serum ka ongom ni nganam i no i me da lele lem ni nganam le ndet no i me da lele bakum ta da ka jing so slur bhangi ong trai ulong nong ya rap jonga nganam sheptieng ubriu le ayu yang nga kwa pling ni ka por ka sam sipakat pra ka khat ban re ko angom ne utrai u ha ka liang jonga nganam sheptieng ubriu ula ban le ayu yang nga tading ta shania utra wanam shania aki briu namar ka babel ka ong ikata Jeremia khat nyo ka ong suk uta ubriu ba shania utrai baru ba ka jing shania aju long utrai ka mo long bala kar khu yu ta ubriu ba shania utrai tading ta kwa banong fi na shania au briu na shania au sarkar na shania anuno shania au jisu but sin fi shania au pinlong sheke blak ku suk utau briu blessed is the man who trusts in the Lord and whose trust is in the Lord ong ka tin jong black fi
Shania utrai kam julele jing im jopi. Ini dua ini puan mentama. Try ngai ngo ime ko pa. Yang khubor me ai ngi kene step. Ai ngo ime ko pa ni khubor. Maka pinken mau ngi ko kona me de ublay tip ya ka bakut na do basdang. Ba meladep thok lupa ki aka baro, ba meladep kular lupa ki aka baro. Kam tam la ka benta kita ki ba ko ngo bat ki ba ngai yame. Ki ba penrit hame. Kita ki ba ya rengkat bat me ko try. Ki ba syakri ya me ko try mela tip lupa ya ka ba memen le nam ta ka jing im ka jongki. Kedua yang ni ka por ko kona men ai bor ngilang i way pi way. Ai bor i ba ai bor i kong i ka sam ka jongki ablay. Hoi ko kena try men pendap i ka jing nan kam ba man la ka sngi. Baginom ya tu try ka jing sheptieng, baginom ya tu kona ata ka jing seir men sim. Badi ki badan sabaro ani ka por ko pipi ki kasi pidan haki keleng ka perthei pidan haki jaka ba per pila abandan ru ma pi sakut haki airport ki jong pi. Kedua kan ka por ka kertengu jisu wang ki ku slai khun. Na ka download ka jong pi lam ne wat sheptieng. Tadi tau try ong ni katabat sunget sukok ngo be ka ek bu try ong ba try ngas ngongo. Sin malakular sin ba malakran. Dorakat ini ki khun jeme ka badan keleng setelah ka perthei. Man kerkhui ki ko try kinom sheptieng kinom soma. Mar melong unong erap bah jan jong ki ablay. Ngatip man pun poi ki da ka basuk sela ki jong ki kisam man pun poi sela ka jong kari sela jong ka shnong ka thau. Pangangai ko try da ka kamba men le ya ka ta. Aingo ime ko pa men pendap ko try ki jing don kam pisa ka pilan. Men pendap ko try ka baam ka di na dong sedong ka jing da ka jing sumar. Namar melong unong ap lang brot ubah. Kini khun jeme kinum kerdo. Ya ke ru ai bakin ri ame unong ap lang brot ubu shisha mau try ulong ga jakari patranga tip men pen emi kamen sim ga jongki men pen emi ki ko try man la ga sngi la ga bor ga jong me kinum kardu kita ki ap kermen na me try kedua kar kui pi we ka long ying long sam jong pi bat ga jing em ga jong pi ga long ga balak kar ku pin yo ganti kari na mar ba pi dai ki bri ki ba janai. Hallelujah. Ba finum le alanya ka por ka jinjin jar ka por ka nem sngi fin kedang. Try ong tanga ngai ya kata. Na kar kui fi we baro. Hagar teng jong Jisu. Amen. Try na kar kui pingin sa ya syam pa la sya ka sngi. Haga we pat ka khubor step ku bless you bon. Blinda ka brom chu. Amen.